Te kong kong, la 19 tarik phin leit thep vote? Myntoi ban leit thep vote election Lok Sabha. Election MLA man te, hooid seh. Phi dei ban leit thep vote kein, khnang ba ka sur jong ngi ki paid riewlum kan sawa jam ha nongbah Delhi. Em phi, nalor ka ri India jong ngi kaba heh, ki jingkylla aïu kein ba ine iwei lane arngut ki nongmihkhmat kin lah ban wanrah? Da kynmaw bha ba ine iwei i nongmihkhmat ruh i lah ban wanrah bun ka jingkylla. To peit shane, lada phi phi dei ine i bym leit thep vote, bad lada don sa iwei ruh i bym leit thep vote, bad kumta shi kumta kan sa khyllem ka jingsynshar paidbah. Te paidbah baroh, phi la ïa sngewthuh em ba ka 19 tarik u bnai April 2024, rah la ki EPIC. Kren ïa no? EPIC jong nga. Ka wad shano shano. Tong shuwa, phi la sngewthuh em? Phin leit thep vote noh em mynta? Hooid kein, nga la mynjur bad phi. Leit thep vote noh mynta. Ka jingïalang paidbah jong ka Voice of the People Party, VPP, ha ka miet 16 tarik Ïaïong ha Mawlai Phutmuri, ka la kylla long ka jingïalap election MP kaba bun eh ki nongsakhi bad ki nongwan sngap jingïalang. Ka election sha ka ïing dorbar Lok Sabha kan long ha ka 19 tarik Ïaïong 2024. Ha kane ka jingïalang ka VPP la sakhi ba ki lynti ki syngkien ki la dap katkum ka dur ba ïoh ring da ka drone. La ïadon lang ha kane ka jingïalang naduh u President VPP u Ardent Miller Basaiawmoit, u kyrtong MP ka VPP Dr. Ricky A.J. Syngkon, nalor kiwei kiwei. Shai. Ïa phi yn tep noh to ka voter ID jong me. Ka la ïap kata. Mem pat ju pyndonkam mem naduh me ïoh. Ka April ruh kan wan te me. Kan sa wan ïam sngewlem bad me. Ba peit kata ka la wan me. Mat balang. Da dei ba phi pyndonkam hok ïa ka EPIC, kata ngi la ïoh shong thuk thuk lang ha ki surok babha, ym ha kiba sniew. Ma nga bad ma phi ngi lah ban wanrah ïa ka jingkylla. Ei, phin leh aïu 19 tarik u April? 19 April, ngan leit bad phi, leit thep vote. Come join us this 19th of April and let's make a change by voting together. Kumba ki briew ki jong ïa nga ba nga leit kylleng dei Bah Ardent, khublei eh daw. Bah Ardent u eh daw beit namar um pat shah thied haduh mynta. Bad u Bah Ardent u da eh daw shisha. Lada dei uba jem daw, uba jem riew, u la dei ban kyrpang kumba kren kine kiwei kiba pyrshah ïa ngi leh eh. Katba nang kren ngi nang eh daw. Ngi nang ïa. Ngi ïa por mynta, ngi ïa pyrta lang bad ngi ki nongïalam jong ka Voice of the People Party. Ha u Prah! Ha u Prah! Ha u Prah! Personal MLA, nga la jop MLA u snem 2008, 2013. Nga la rem noh. Bad nga la rung ha kata ka jri jong ka saiñ pyrthei, nga ïohi ba pdeng kum uta u samla uba thrang ban rung hapoh assembly lane kata ka politics, kam biang tang ka politics, donkam ïa ka clean politics ko ki paidbah. Dei namar kata ka daw nga la rai ban sdang ryngkat bad ki riew rangbah ïa ka jingpynsngewthuh paidbah ba ngi donkam ïa ka synshar ka khadar kaba khuid. Ngi la sdang ïa kata ka clean politics campaign naduh u snem 2010. Bad nga la shah kynthoh, nga la shah kynnoh ba nga dei uba sngewhok, ba nga sngewbit, ba sngewkhuid, tang nga ym kwah ban pynkhuid ïa ka politics. Hynrei ko ki paidbah, nga la duriap ba ngam shym la phai dien na kata ka jingkut jingmut. O don ki riew saiñ pyrthei kiba la khap ih ka rta, kiba ong Ardent, o phi la pyrshang ïa ka eh than. Kam dei te kaba suk ani ban pynkhuid ïa ka politics. To kam dei dei. U Deputy Chief Minister u la pynpaw ba ka jingkhluit jong kane ka MP election ka dei namar ka jingmih jong ka seng thymmai, the Voice of the People. O ka long shisha ka jingjop kaba khraw. Bad sa kawei pat ka jingjop ha ka jingïaid lynti kaba lyngkot eh ka jong ngi, ka long ba ki la don ki riew rangbah kiba la kham ïaw ka rta, kiba la don bynta naduh ka por ba ki la ïakhih Hill State. Bad ki long Bah Ardent, ngim pat ju ïohi ïa ka jingïatylli jong ka jaitbynriew naduh ka por ba ngi ïakhih Hill State haduh mynta. Kum kane ka jingïatylli, ngi ong khublei shibun ïa phi ka Voice of the People Party ba phi la khot ïa ka jingïatylli jong ka jaitbynriew. Bad shisha mynta ngi la ïohi ïa kata ka jingïatylli ba ka la wandur hapdeng u Khynriam, u Pnar, u Bhoi, u War, u Maram, u Lyngngam, ba ngin ong, ba ngin ong ka jaitbynriew. Among the many buttons we push, the knobs we turn, the switches we flick. One stands out as arguably the most important.